ngayay nyukor ya kamariang saudong saukun joka ngadom bread jaklia ni bread plastik hagi kiwa ni ban penjabo ya kamariang nakwa bakapateng banwan kan yo ya kamariang bakhut Ka Southwest Khasil District Swimming Association kumshibenta jong jingra khe ye kasi lai lui ba nyau pusan jongkari India kalayo ban penlong de ka jingya kop jingi hapot neu Southwest Khasil District hak ba ke nong shimbenta hagane kidei na po jongka district bat kumjo ru ki bawan na Shela East Khasil District Yagani ke jinga kop jingi la penshit penshingan da ka jinga don lang ka kongsi khar kongot Deputy Commissioner Southwest Khasil District kum ka kongsan uba kit borlang nongrem wei ne ki samlarang ba jong ka dong ka thain uba HS ding do president but uba Weljun nongsi secretary ka Southwest Khasil District Swimming Association harangat kinong kit kam jongka Hakane kaski la sakhilang ru da ka jingdon kinong peka shenrang bat kinthei haka bakut jong ka jingile kai na kaliang jong kinong punya kelio ban samru ya ki khusnam ki balong da ki medal bat kasernot shabaro kinong job kata ya ki khina shenrang bat kinthei kumjo ru ya ki samla shenrang bat kinthei ki balawan haka kerdan ka banungkong baar bat balai jong kini ki snem ngila penlong ya kini competition kani kita kalong kani kadi kesin basau but ngila yo ru ikban pa ikna jungi arngot ka national championship walong habangalore hausmen arjar arkuway but kumju ru ka national championship ka jongka swimming federation of India ha Bhubaneswar ha Odisha ha dosem arjar arkuar but kumju ru iya ka haka kilo India ka bangwe ni kena jungi ni la sajit mar kini ndai bang sipa nang ni mereka di ka ba la jit da ka don kibar da jet naka Megla State Swimming Association lande don kibar bilale naka leng jong sports department jong sarkar tekata kilo ki we ni achievements jongi but how nu banai September ru kin don ki na jongi kibar sa jet kibar lek haka championship one day ha Gujarat teka tang kalong ka kini ki kilong ki dak kibar pen I ba kini kena jongi kilana ya perang but mentang ngila sedang ru ikban persyang nomor bensuang idon tangki kena tanghang ni mukurwa ni re mentang ngila sedang ya keban penpiar ki tenar ki jongi dah keba kidon ki kiwi na kini sino keba marjan kata kalau ku sama orang semua ten semua silong ba kiwi nang ta kidon keba umpung ngila yo ikban penlong ya ki training camps dah kumjuru haranikor ngila yo dan penlong dah kajing ya trilang jong ka klub kabadon hati ha umpung yang tang bangin shu jingi ni dei ban don ru ka tuka spirit ban compete ban yale namar ba dangi don ka tuka spirit ban compete ban yale ngin don ka thong ba dangi don ka thong ngin poi shaka jing job mdei tang ban shu le swim ban le ye ngasu tenat ya ka swimming association jo kan ka Southwest Khasil Hills ka penlong bum kini ki competition namar on de yo ki way ki le akum dong ngiru ngin don bet ngin compete bet ngin yo idea bet ne ki way yo ki le bakambha but ngi kambha mangiru ngi don ka jing yo men sim te kini ki barakot ka sports ka shadai bet ka ba one lam ya ka discipline ya ka jingmot jing perkat discipline ya ka rukom haka lang salang but habangi devote ya ka sports ayu ka long ba ya ki kana samla kan pen kiare fi na ki bun ki judging ki basniu te ngasutenat bahaka ne ka sien ba haka ne ka sni independence ni rakhe ya ka hinyo posan snam ba ka yo ka ri India jungi ka yo la luot ni hakajo ka poru sampu snem ni yo ya ka statehood jongi but hakajo ka poru kum ka district kania ka day ka snem ka ba shipo snem bangi yo ya ka district la jong ti nga sutenat kalong ka program ka belong befitting hang tabat ka ba don jingmut ba bangi celebrate ya kani ti tangkup tahi kublai shibun but nga sutenat shibun bandon mentah pedeng jumfi. Since 2014, our country has been plagued
by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.